ko himen ko parabid hautrai Jesus Christ ki jimpule minda kasngi ki kort ki veringi way pay way when puson jiliu halor ka jinglong jangka jingim changi padu Jesus udawanangi iyaka bainong halor kie ke baro kabangi le daka jingim changi larangis ngabha naka shiti jungu Paulus bakusha ki Rome iosngo but u Paulus bakudu ong ngidi ban perlong ya ka benda jangka med jangi kum ka atiar bayale naga benda uble benda jangka med jangi ngidi ban terwa kum ka atiar banyale barabor naga benda uble ngihaben perlong yang malle ke benda jangka med jangi but kadon ke jinga sirim but ke gospel minda kasni badu Jesu u maham yaki apostol but ke sinran jongo baro bakidi ban up ya kata ke jingwan jong utrai ha ke jingim kide balong ke bala kre ya lade but ki de balong kum utrai ing ubakang ya ke ying uba sumar ya ke ying badu nongtu shimlala ban prung haka hangne u Jesu ong ka ying utrai ying manu bade utrai ying kai kane ke ying ka bau Jesu kedau kadesha panga medjangi kadesha panga jingim jangi but ka medjangi kalangkum ke ying hakane ke ying jangi ngidon bun gi jingkang ngidon gi jingkang haka dur jangi kemat ki skor jangi shindur jangi ki kmud jangi ki ti ki jat jangi but baroka bor med jangi kalangkum ke jingkang badu Jesu ong ladang itip unong tu wan haka porayu nginum sya ne nginum pli ya kano ke jingkang ne jingkang ngit ngidon jingkang ngit ru artat ngidon jingkang ru artat ngin kang bait habang itip unong tu wan ngim sya e unong tu bandrung but hakene ke dur Jesu ong ayu hangi huikai ayu hangi badu Jesu ong ngidiban pindon kam bahaya ka medjangi ngidon ka bor perkat ngidon ka bor ban kren ngidon ka bor ban ya i ngidon ka bor ban ya snow ngidon ka bor ban snow ngidon ka bor ban lebun ke baro da kane ka met badu Jesu ong ngidi ban perlong ya kane ka bor ha ka met jangi ban kintu burom ya uble kintu burom ya Jesu naga ta ka daw u Paulus bakudu ong shake city shake rom ya ka ju ngidi ban perlong ya ka binda janga met jangi kum ka atiar banyale hok naga binda ko habangi ong ni ialeh naga binda uble ka ba mul kai ka ba uble utrang nangi kai ka ba u Jesu trang nangi lemba ka jingim jangi u Jesu trang tang ka we ngidi ban im naga binda ka hok ngidi ban im naga binda ka jingkuit ngidi ban im naga binda ka beneng bad ngidi ban pindon kam ya kamet kabamul kemat jangi kalong ka atiar weapon ba ialeh ka atiar ba ialeh keskor jangi kalong ka atiar ka keti jangi kalong ka atiar jang oble atiar jang ka hok but kan da kan ka keti jangi ngimde ban le pop ngimde ban le snew ngimde ban kongu ngimde ban aitia ka keti jangi shau bamen shau ksui but ngimde ban aitia ki kema jangi shau ksui ngimde ban aitia ki skor jangi shau ksui ngimde ban aiti ya terwa ya ki shindur jangi hau ksui ngimde ban aitia ki jimpar ka jangi shau ksui pinban ngide ban aiti ya kene ka benta janga med jangi baro sha ujisu sha uble naga benta ka hok kabamur man ka kelip mat ngi dang ialeh ia ketema persya ya ubamen daki kemat kabamur haba uksudu terwa hangi kano ka lat ka lindi ban lepop daki kemat ngipat ngide ban lekum no kum ki kun jong oble ngide ban ialeh persya yang kata ka jing pen shoy pat ka jing terwa jong uksui ban lepop daki kemat jongi ngimde ben yo i e kabasiniu
Ngimde ben peit ye ka basinio. Ngimde ben bishar sniu yano. Ngimde ben peit po yano. Ngimde ben les niu hakano kadur daki kemajogi. Kabamul bale u Jesu labu ya ka kemat nakabenta jongi ngindup ialeh ya ka tema nakabenta ka jingkuil nakabenta ka hok. Balay u Jesu labu iya ka skor nakabenta jongi lemba ka nega skor ngi traisitom banle iya ka jingkuil ngi snap tang iya ka bakuil ka bayarap yengi nakabenta ka beneng nakabenta ka jingkuil. Hakaju kadur balengi don shindur da kenege shindur ngideben kren kumba kren Jesu. Bad nginum sha kano ka jing tenju jonguk suit ben rung lamba ka shindur jongi. Hakaju kadur da ka met jongi. Kane kalongka jing tawa jongka beneng nangi. Nakataka daw haba utrai ngutip ba kanong tuwan haka porayu ba unum syaya uban prong hapo jongka. Namar ngilong ke ba ap kusiar baro arpo sau kanda. Nginum sya ban le kano kana ka pop haka met. Bad ka perte ka ongkum no ka met kalong ban les ngoba. Ka perte ka hikai yangi ban les ngoba da ka met jangi. Henry ka beneng ka hikai yangi ban le kuit da ka met jangi. Ban le kuit da ki kema jangi. Ban le kuit da ki shindur jangi. Ban le kuit da ki skor jangi. Ban le kuit da ki kti jangi. Ban le kuit da ka bor perkat jangi. But kabangi imkum ne ngin karlalang ki kun janga hima janga bele. But ngin sejab halor baro. Ka jing kot jong ka jing pule baro mentakasni kalong tolong ki atiar janga bele. Tolong ki atiar ba ialeh percaya ubamen. Ladangi don kano ka benta janga jing tolon haka jingim jangi kabangi snow hapo jangi ngide ben stang ben aitino ya kata ka benta ladangi snow tu bun sin ngale pop lemba ki kemajangi. Larapi snow tu bun sin pi lepop lemba ke shindur namar pi bakala kren bat ki bayir bat toin jambi. Pi bakala kren bat ki paralo don bun ki kinna ki kren bakala dan don bun ki kinna ki kren ya ki ketin bat jakelia bat ki paralog kabamul pi kalalong ka atiar jonguk suit don bun ki bakwa ban ngap ya ki jingerwai ke basiniu don khang tame ha ke ne ke juk ka baminda don bun ki kinna samla ki ngap bun ki ke basiniu haba pi peit ya ke TV haba pi peit ya ke social media pi peit ya ka basiniu but pi snap ya ka basiniu but pi mudur ya ka basiniu but pi kelalong helempa ka ne ka dor ka atiar bayale percaya upale pi pelong ya ka medjampi ka atiar bayale percaya upale badu suk ya unong tu bandrung hapo jampi pipli ya ka jingkang baro naga bentau ksuin badu Jesu ong tolong bakuziar tolong gi syakri ba janai tolong gi syakri ba shimkia ya ke jingim jongi tolong syakri ba tre smart but long gi syakri ba tre hok kane kalong ka jingkor jongu Jesu ko himmen ko para da ka ba ring jimut na kane ke tinu bale tongin shim ya ka jingarai ko Jesu hadu menda ngila kerlalong atiar jong uksuit ngila pelong ya ka medjangi ba ka binta jong ka medjangi kom ka atiar jong obamen henre ngin rai menda ban perlong iaka benta janga medjangi kum ga atiar bayale percaya uksuit atiar janga hok atiar ha kaliang jango bale bad ngin kendi buram ya Jesu da ka medjangi idwai na ga benda ka ne ga jingai Jesu be it karku kardo yangi bon sin ha ka jingim jangi ngipen kala ya ka benta janga medjangi kum ga atiar jang uksuit daka jing dom daka jing beta daka jing bishni daka jing tarais niu daka tin katilit daka jing le jing kam jangi pen kantang yangi baro bangin nang kintiu buram ya me Jesu daka met kapar jangi daka jing mur jing baraka daka jing im jangi en yaro ya utrai Jesu Christ Amen.